Ukurtong ke Indian National Congress na mauplang dingyay constituency ba George Clarenson wadi ukhon jung ba je elingdo baju itu paj ba kumba dip ulali bantep kerteng nyelade kumkurtong bani aireng ha ke election MDC sha Khas Hills Autonomous Council aba crunch club tak bor ulong ba jing thumu jung u banyale ekani election kalong ban penne pensa ya ke jinglong kerpang ke jai binriu habaide bekerti dustur ke khendo ke siap na lor ban ko bor shu ya ke darbar snong ki hima ki raj ulong ba gajing kun kamdei persha UMDC bod MLE hendai ke nongrim hi kalong ban penklan shu ya ka khnit ke ban riu ha ke HDC ban penklan ya ki bor ki ikhtiar ki hima ki snong bod ban tel akam ya ki trading license. I, Mr. George Clarenson, having been nominated as the candidate to fill the seat in the 21 Moplang Dingay District Council constituency, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. MDC na parti Kongres kalong ba abang alit si ba nga kanong rim kabaningkong ya kalong ban penne bersa ya kalong kapang jong ke pejat pentiu jong ni ba kita ki khendo ki siap ki kerti gestur jong ni but kepada kongsan ya kalong ban dang penkup bor susu ya ki snong ki thau ya ki et ki hima ya ki dor barkur bat ki we jika deh lor kata ke nongrim ke ba nga kap sepangalet ke konsensi ro kowe bat nga kerben ba limba ke jingkerku do bat limba ka jing thosun jong ble bangin poi sa thong bat pen orlong ya kata ka jing angnut ya kata jing temu jong akum u potong jong kene parti hi nga ka jing mi jong ban khun kene MDC election kamut satya bangai le persya yo sitting MLA la ni sitting MDC ngong mi kata ka jing kanong ban penklan hi ya ka diti dustur ka jogi alor kata kanong rem bat khamtam ban kumbang loong mentan ba ban penkup bor susu ya ki snong ki thau ya ki hima bat kumta terter tinte ka jingmi ka jonga kamdei ba ngaile persya yo sitting la yo sitting MLA ni sitting MDC kapa kham kong san menta kalong kumbang nilayo lingba jong ka Congress party nilayo ya ka state lajong ha ka khandai spa nyukwar bat ngayo ru ya kani ka 6 schedule te ka bakham kong san menta kalong ban nang pen klan susu ya kini ki ai ki bladon po district council kat kum ka jingdon kam jong kapor bat on tang kata ru ni don kam ban check kini ki lada de kini kum ki trading license bat kum ta kata ban check mar bon hi sen wi julap ba ki don bon ki leakage mo kini te ladang ki paipa na mo plan constituency ki ibet ki jip yang bang akermen ba ki ai ka jingsania ko pura nga ngan kemat ka kongsan ka de luar ban check kita ki le si ki leakage ki padan nang ni nang tai bat khamtam ban penklan ko ba ong penklan susu ya ka 6 schedule ka kum ka jingdon kam jong kapor email ko sa kat sa bang alet sa ka constituency hot ka na ka sen congress hadin bagi declare kam don ka de shibnai tam khindian e hadin bang asyang man ka constituency borok hi ki beri kitang sutip wan khun badep ki yami bat ki don ne ki rangba ki teman ki ba jauh mat ru sisen ong bawan ka khun badep ti kumbai pai la sakri ka te constituency la kata pusnam imju pet siliang ino bahe no beret baduk no beruspa kudup ya borok tengah ku khun ru ngan buat ye kita dinjat pa ban nang ngan persang ban pentre khambha susu nam ta kene ka constituency Moplang dingi constituency ka jingi wai pa ji ban kong bu job na congress na ka NDC de na sen congress party mo ti ka jing jit jong nam ta kene congress party ka long kubang laong ba ka de ka congress party ka ba ai ya kata ka state ka jongi hang khandai spa new puar but ka de ka congress hiru ka ba kala penkup boringi ba ka 6 schedule but de halor kata ngarung ban yakun ya kene election na ka congress party ban penklan susu ya kata ka bor ka ai lingba jong ke congress party ki ba haji port ki balen